nak kalian jong kaseng ni kersan purai gitu ki samla ki mami syakmat banlet bandawa naka sorkar ban penbet ya kan kendrum keram ni yoi ba menen kidang le ajing tho biang ka grievance ya ka sorkar hiklat hal nilai i ki jing dawa ki jong ki bat ka jing pensai ki jong ki golong ba kumba khnai tli ki dang ki jing tli ki ba ka jubab bat ka answer ki ka ba ka department ka ai kam nya hap ka dan ka confusion ki don kumba khalai tli ki jing tli ki bawan syabar jong ka syllabus kum ki staff nurse nang ta ka jing ni ka result laisi nya ka ju ka exam ndi ha ka jing shisha ba pila pelong ke exam ki de ben penmi bi tang ka wi ka result de ka jing le jong ka ni recruitment board ban penmi laisi nya ka result kamu ka peni ba ka don e sha banyak kalian tu masing ila ai ka press statement ban ai ka jing dawa ba ka de ban pelong ba de ban tokit nya ka ni ngim tep manu badon benta le si ka head minister kam don jing tep le si DHS sam don jing tep yo ki gan ki bri badon benta ban pen kulmari ka ni recruitment de nak kalian jong masing ni kershan ya ka jing dawa jong ni kun samla kumaki ong maki gila aipor ar sau genta ya ka department bahkan penbet ya kini kendung keram te hadin ka tangin pet kay ka ba ka sorkar kali halwa ki jing dawa ki jong kin re nak kalian jong kaseng we stand by them ngi support ka jing dawa ka jong ki balada ka sorkar pat lane ka department kali kulma kam sangap ki jing dawa jong ki hadin ka ta kaseng le si kan sami syakmat ban le kay ka bodon kam ya Pati nak kalian kaseng moda sorkar kam simkia deploy na man ko simisya man may iba ka jala ji kumpul sini hapan aklar ka yung bisa pi tadi kata hajing sisa haka parliamentary demokrasi kebangi ngidon ngim dadai ba ya berok ki kam ngin lenti ba kayeng besar kan tuklar ngidon ya ki legislator ki jongi ngidon ya ki nomi khmat ki jongi tingi haka jing sisa ngim dakwa ban poi sedu uput ba man lagi kam ngin let ban fa tuklar ki yang besar dikumba kalong mentah ya mentah ngim pat don kata kaplan ban let cara yang besar re lada ki ja su ja pat kumni lada ki ja su ja kini kijing kulmar haki recruitment ki ba fair ngimban si kum kaseng rumangi hak ban shim ikum kita gelak lenti re ya ka ba mentah na pi ngim pat don kata kajing mut jempar khat bangin le chata ngidang kwa hi ba ki bor ki badon ki badai pet la kalong ka tanak trikam jo ka sorkar la kalong ka sorkar kini le ban penbet ya kan ikhnang ba kan nomi kajing bakla la ne kajing kulmar kum ba kami mentah lembaki jingja ki ba fair ki ba ki kut ki hak ban interfere